Uniu kena ula pre batru ula penhiar kepo na du min step. Ka kemi kala sngutiang bakam tip kumnu ban le. Ukena ula bandon ha ka jingma namar ka jingduna kamet. Ka jinglong kamet kala banang jur. Kani kadi ka phang menta kasni. Ka jing sumar baning kong banyada na ka jingduna kamet. First aid for prevention of dehydration. Ha India, ka jingduna kamet ubreu ka dekadaw ka baar na kibahe du kidaw ka jingyap ki kena ki barang hapo ka sansnem karta. Kumbahin nyo po na ka shispa ha kamet ubreu ka day ka basyong Ka galong ka badon kampa na ka benta ka jingtray kamlut ki dokot met. Ya ubreu la juken ba uduna kamet. Lada kata ka hakamet chung ka kamduna banya ka bajuday banlong. Kani kala banday nakadaw ba priya? Pinyar ne kiwe kidaw kibayalam siya ka jingduna ka hakamet. Ka jingduna kamet kalong ka bamabha. Tungin niya pet ya kidaw kibaju penlong ya ka jingduna kamet. Pinyar kapola ni priya? Ka jingsep ka bapalan nakabalik kay ne batrekam. Kajing sya aslem hakasngi lani kajing klut kabapalan. Kajing sep kabapalan nakadaw kakisyo kabajur. Teki kidag jingpang nakajing duna kamet. Shintur batur kong. Ki kamat batur kong ki balong kumba langam syapot. Ki rimyang shintur ki bapat pedang. Kajing kala hakasni do. Ka ilong kumbasti batran. Katakliye. King bayong lani long kulmar klie. Ka jingpang dok sa lani jingte kam tam haki kejat. Jingduna haka let pinchie ka rong jong ka pinchie ka la ban kam dum rong. Kumno ba pinay jing sumar baningkong na ka jingduna kamet. Persyang ban sngutu ya ka daw ba pinlong ya ka jingduna kamet. Pensyong suk yaw briw. Sange lut baro ki kambatray. Terwa bandi. Penkre yaw ORS bat pindi yaw tau brio. Ngin sa puli kumno vanchna ORS kam hadin hakaway pat ka video. Ayaw nong pang shidap siyamod lan ni kendiat utaw ORS haman laka arminet. Laday tay kelung iday badang di bun. Kakmi ka day banyay ay bunyi kelung. Ladaki ksa kejat kipang, pilaban kene reka kejat bat sapa kemjay. Kami bhai ka jinglong kamet bat ka kli ubapang. Ladaja baka pri ne ka pinhiar kamduna bat unong pang da ikia kendiat ru. Day ban pa marma siya doktor na kabenta ka jing sumar. Menta tungin niya persyang kumno banchina ORS. ORS yang nakabenta oral rehydration solution. Kani kade kajing klia kabasngan bat kabamintoy bha banyarap ban pinbiang ya ka baduna hamet. Kabaningkong bat hakmat saj bha ya kikti da kasabon bat ka Shimshili tar ka bala shed bat bapaja hau kiu ubakut. Ber henriw syamot ka sini hakane ka Ber siteng syamot ka melu. King bhai kani ka jingkle sini ban melu da ka syamot bakut. ORS ulalong. Shim kindia na ka benta ban pindon kam no bat satap no ya ka badang tam. Pilaru bantia jaw song ORS na yaw. Bon na kijing to kumba batay, bat sa shnay ya ORS hadian bala depsat kiti. Day ban le krut barabor. Nakabenta ki kelong ay shisha moy ORS man laka arminet, lada ki kelong ki laban syuma na kuri ay machisin man laka arminet. Lada ki kelong ki prie, sange shwash po minute bat sa sedang ay biyang ORS. Wajudi dawai klem kajing ay jing mud u doktor.
Barabor de ban ken mau, ka jing sumar baning kong ka de tang ban ai jing ya rap mar dor, ka long ka badon kam ban boot pat sadaka balet shim dawai. Daka ni ka jing shai, ka por ka la de ban phai biang sha ka jing sumar baning kong nakabinta ka jing duna ka met. Pinsyong suk yaw brio, sangi baro ki kambat re. Pinbiang ya UORS daka baber henrio shamot ka shini bat shteng shamot ka melu hasili tar ka baladep shed bat bapeja. Pinlong ya unong pang ba unmat UORS man la ka minute. Pila ban pindon kam da kisong UORS bala ban yo na yo. Lada unong pang yo bor, day banya lam lit shim dawai. Kapor na binta ka jingkeli bat ka kamban le. Kakam ba pidey ban le kadey kumni. Pin kreya UORS da ka babudlo dia baro kijing bata. Shnaya ka video lada long ka bala basapa ya ka. Ka jingkeli ka long kumni. Balay hap kle ya ka melu bat ka shini ha UORS. Wa dia ka jubab. Pulia siya pang ka jing sumar baning kong. Long ki ba kre, long ki ba pikir.